Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ta ken hon ya lek kai ka jala Meghalaya kalala pan Pynliem ya ka Arunachal Pradesh da argol la ka wei ha ka jing ya lek kai ba Khatduh jong ka group E ha ka senior men's national football championship na ka benta ka Santosh trophy arhaja apusan arhaja apun riu bat kalala ru banjam sundon shakawat ka ba Khatduh ne ka final round ka ban salong ha ukala lingkot arhaja apun riu ha Assam. Ha kani ka jinge khun ka bala long ha ka arpulai trek uno pra arhaja apusan ka Meghalaya kala don kam ban khur jingjob ban thep argol henry kani kala urlong shisha bat maria kot ki khandai phominet ki pat ba nongkershan ki layo ban le kemen haringkat ka jingrisa ha SSA stadium ka ba ha first ground polo wat la kini ki ken hon kim shim na la ban thep gol ha ka class step henry ka Meghalaya kala yo ban pinki jar ningkong lingba Ushano tariang ha ka minute ka ba henru punyo ba dia ka gol ka ba atla thep da u upboard lang kurba ha ka minute ka ba hinyo pusaw Henry ka Arunachal ka la ban penpai ka la lingba u middle dolly ha ka minute ka ba prapulai bat hadu ka ba kot kamshum na la ashu ban thep bat ban penlong ya ka Meghalaya ban khuri ka jingjob kumba ka penpau baro lai tli ki ken hon kila sharem mar shisian bat job mar shisian ha ka ba kila kamai mar lai pon bat ka jinge pher ha ka jing thep gol ka long hi kumju henry ka Meghalaya kla yo ban bat ka kerdan ka ba khli do da ka ba la thep lai gol kat ba ka Arunachal bat ka sikim ka thep mar ar gol halor ka ni ka jing job na ka liang u coach uba khlan par khat imle kumju kinong lam ka Meghalaya Football Association bakan thop yo president uba Hamletson Darling bat uba Sunes sim kimla aklam na pen pau ka jing ai khuble ya ka jing trai stom ki rang le kai kat hadu ban wan phai da ka jing job ha ka ni ka dimpung Kau sebelah itu deh, ya bro. Kita lah tristom siap sih, bisa fasaf kilo, 10 kilo. Like you know that they want goal, you have to win and they want goal. So second half ni yo sih pun di chance mani kam lalu tap. Wah ni dong changes adu. Feel way untuk lewan sedih, baru adu kini panggil. Ki substitute bagi beliau Carlos Shadow baru farming ki kai bahasa. You know that this is very important. Kila arik na ben nila datai ki oleh kuta lenta that's why ki perform. So natrai jingli jogi kaya rapai ki nga suban ai kulei ki kani ka por ba ki pun kam nampak berpikir Christmas di bidang don por bagi don berpensirannya ini sopan ai kuble sibut lekai nado kumsiam pertoyo ya kerja sopan ai kuble kerpangnya borok kios ki bala tristom ki bala minon bagi lekai nado kumsiam ki perfect ke bang ski kata sopan ai brom ki bagi kuble kerpang am hand coach borok ki official ki bala penfit dia yak tim Broadway but win tiba kali kerja untuk qualifying for final round dog kemen ba coach ba team kenang ba khamba asha kan ba even di ka final round ni di bali ya kajin ai kuble si sai ki ba wat kun ka ni ka siru ba ka Meghalaya lo kom so no ka kadon kata ka mo ken parang ka slim chance ben qualify on ki ba ki ba e ya kajin ila ka ba e ya kajin laju ni ba e ki player ya ka football ki wan ban kersa ni bani dayo asha ta kajin jo mata si ya nakaliang jongi nakaliang ka MFA ai kuble si sai ki ba lawan ben kersa na mata ka team ni